ani jing trem une marje arte uthap kol direct na ka corner kick but arte liki assess na ka banta ka club jang haka jing elakai manne ka step nga pedang sngo ba yepi sajisen ki para lo ke baju sngo tenan ban pe ki video haka ne ka channel ka jing kerpa biang ye ki to ki bampat de ban subscribe la da bis sngo tenan ye ki video haka ne ka channel sngo ba ban ai jing kershan de ka pin share like bat kham tam ban subscribe ya ka ne ka channel ka jing elakai haka paulista haple ka kan hun chong Neymar JR kata ka Santos persya ke Inter nasional haka ne ka jing elakai Neymar JR ule thau sendon da ka history de ka bo yo ban tap goal direct na ka corner kick bat haka ju ka por ule yo ban assist artally lingba ki corner kick haba phai shikane ka jing elakai ka Santos ka leo ban pen khi ka jar dang hake minute ka ba khandai lingba utiu quyền ho ye ka ball ka bal pen bo da Neymar JR lingba ka corner kick haden ka ne ka goal ka jing elakai ka long ka ba sang shit bat ka ba khai ba namar ba ka international kala persangkat bala banyo pen phai ye ka ne ka chikol jong ka Santos hanrei dai hake minute ka ba ar pheu hanyo ka Santos ka leo biang ye ka corner haka ne ka jing elakai bat ye ka ne ka corner la shoot biang ya ka da Neymar JR haka ba Neymar JR ule shoot ye ka ball direct na ka corner jong ka liang kamon bat ka ball ka ba ule shoot kala le dei tiak ha obeng kol jong ka liang ka deng bat jelang hi ka ball kala rung shapo jong ka kol ka bala pen long sendon ye ki nong kershan bat kirang ye lakai jong ka Santos baken risa bat ban le kaman namar ka ne ka jing trim jong Neymar JR ban tap kol direct na ka corner kick tang henry minute haden juga ne ka kol sajisen ka Santos kalayo biang bat pen khi ya ka jar lingba ujo hi player jong ka kata uti quyền ho ye ka ball ka bal pen bo hi da Neymar JR bat ka badai ro ka ball ka ba ule shoot hi da ka corner kick kumta hado bandakot ka jing elakai ka international kamla sho bat pen phai watang shikol ro bat habakot hi ka Santos kalala ban penlem suk ya ka international dalai la not kol hakane ka jing elakai bat kum joro lingba ka ne ka jing elakai Neymar JR ula thau sendon de ka history haka jing im ya elakai football jang u haka ba haka jo ka jing elakai ula ya ban tap kol direct na ka corner bat kum joro artli ki assist de lingba hi ka corner ki ba ula shot bat ka ne ka kol ka ba Neymar JR ula ya ban tap haka ne ka jing elakai ka de ka kol ka ba ar jang u haden ba ulwan phai biang shikane ka club Al Hilal ka ba elakai haka Saudi Pro League Kublai Shibon ya piki para lo ke bajas ngau tenan ban pe ki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ke video Kublai Shibon